Kublai shibuni pi baro perlog man sha kane ke channel Marsen job ka BJP party Marsen dip job ka BJP party mi ka jing kulmar hapo ka West Bengal Marsen dip job ka BJP ha West Bengal ki pai ba ki ba nongkreshan ya ka BJP party ki la ban pra ya ki ying ki basa lane ki office jong ka TMC Trinamool Congress but hangte baro ki brio ki la phed krat nagate ka office but kane ngin ong kumno ya ka haba I dala ki khmat ba Marsen job Marsen yo sit ka BJP hawo apo ka West Bengal but ki nongkarshan ki jongka dakaba perta Jai Sri Ram hapdeng surok bar ki ami shabar bar ki la lej ban pra sho ek jing kisem ki office jongka TMC dakaba ra daki bilor daki ding ki sho ki dat ki pan pra yakate ki jaka basa ki officer jongka TMC ka office jongka TMC ka BJP sarkar bale ka yo adu kane ka seat sapo ka West Bengal bun ki ong ban du basha thombor bat niyap ya ka samla ka bapuli MBBS hau khun jong ukurtong ka party TMC nadu kata ka por ki bru kele sedang ban bitar kele sedang ban kentai ya ka party TMC war manta nak loging jong kate ka kenthe ka basha thombor basha panjab ru la yeng ka kami ka jong ka bat manta kate ka kami ka jong ka ru kala job hanin kasni bar bun ki pai ba ki ba karshan ro ya kate ka long kami